Bhoi District Boxing Association kalapan Pynkhreh shai banlet ya aireng ha kalampung ya kun boxing jong Meghalaya Games arhaja arpho kaban pelong hal nong ba shalong ha ka khatnyo bat khat pratrik urumpang ya kanega khubor layo ban lum lengba u president jo kanong po boxing association uba sumar langswer bat ki khna ki banlet ya shimata sha kate kalampung ki kenthop ya umohan thapa hapo khanrus nem karta jong ki shenrang kari kenti marwin hapo khanrus nem karta jong ki kenthe ki senior boys bat ki kenthop ya Wilfred Maulong tapu khandai kg u Kapil Barman sanpup R kg u Albert Marwin sanpun ru kg u Even Star Nongspung rupo kg u Chesney Fish rupo khandai kg ki senior girls bat ki kenthop ya ka bada pensisha sangma saupu pra kg ka lapan hun kurba sanbui kg kawan ai jing tengen rendong si sanpu sau kg bat ibayo khadu nam sau sanpu nyau kg kinong yalam ya kane ka kenhun ki kenthop ya coach Dennis Star Marwin lembat ka kong banis imle kum ka team manager ha kane ka jingya kendu bat uri Bhoi news ka seng Bhoi District Boxing Association kalapan pau ya ka jing so benyau namar ka jaka training kaplong satia ka bapaka namar ka Indo Stadium ka Donru ki bornong penyat kim chem lala ban su penti kenai ka bilai bat ka seng kamban se ben Pynkhreh ki rang bagi theya kun hamadan lani haplau jongka quarter jongka district sport office te kumba kitep hi ni kane ka boxing team ni kadan di bagi la Pynkhreh na banta ka Meghalaya game ka banlong madu ka khanyo terek hadu arto terek ka banlong haslo ni dan dikena nang ni na Bhoi district di ban mikmat ya ka Bhoi district boxing association na po slo bandai na lo khanyo pat hadu ka khanda ya ni banlong coach jumi Masya dan kena ni Pynkhreh ya kini ka banlek sislong Right, di khot bisa kalau nomor ba kena jemi yo ban Pynkhreh jaka ka bobiang nomor ba kam dan lat yang ka indoor hall ni masing ni hapan Pynkhreh ni ba ta ka di ko ka banta dari ni kimi nanti hi ba ka jimle jum kena kan ra ka jing job mah ni yo ka jing job nam ta ka district bat kan ra buram ni district ba ko Meghalaya hi ko ko abide bat ka ta long Meghalaya department ka daga jing subun ni yo ban kan kam kani ka madan ni kat ka mai lat ai den rei ka wi ka jing karpat ka long bala ka department ka perkhat stamingi na banta ka light nanti ban persang no ban ong ba ya kani ka indoor hall mo ban bu tek tang nam ta ka sports kai mar kuma pitep ka jing Pynkhreh ya ka national game ka banlong 2022 kani ka ba he ba ka den kata ka jing ijngai jong state government ten rei la rangi Pynkhreh kata ki indoor stadium ni ki pade la kambiang pade kena banyak ban practice kan mentoi ayu mo mutangi yo iba ka Meghalaya ka Pynkhreh ba nam ta national game henry kat ba kini beladon lupa ru kimbiang ba tengi kerpat kenya ka state government mo bakan simkhya lang ha boro kenya kini beladon lupa penbha kendiat persang no banweng no kita jingpun kam ki program ki kan bu bai thik nang nam ta ka sports kenya activities ke kan long ka jingpun bobun ki kena jong sports ke ong ya tang nam ta ka boxing ni kan ta ya ka bobun mar ni hang ni dan ki le badminton ru genre menta na ka jingdum dan kalak ki badminton ru kim yo wan ni le kan su ta kin ko long ka jingdum nang kena mo kani ka de ka Meghalaya sebab bapaknya dari MSU Meghalaya State Olympic Association tena po Bhoi district katno ngut ki khna kin banyami kadang ki banyami dan lagi jong weight category dan under 16 armut dan under 17 above dan nyawut lagi dan kena sampai kini prepare teng la prepare basong si kolong mitan ka wi bangi mundan ka jaka ka babiang tomar teng ko la sa use kalong multi purpose use ma teng ron je seng ro hang to yo thok ro hang to birthday party ro hang to dan mila set kering teng ni haban bang nok kering even ban pendat yang kering ro ka shampoo nga ban pendat ki ro ngim dan expert teng ni haban chim ni ki khna dan ki haban spend ke terus ni jong ki haban pelut ski tu ban pendat tu kering dan ban pendat ka tang si ski rum la ban pendat ke nora begang balik school ki chu ban ka tu polo ki practice ki maki ke teng ar kanta si ski dan janmit dan ki haban biang la sai te kata ik beduk nong kimyo ban practice kan ya lo jaka bakin practice ki haban pendat choi kering em tu ya dakla don kam ki wi kum bang mane multi purpose use kum tu hap la biang ka ya kum bentar ru ya ka ring ka sini ka jak ya lagi jak ki no ka jak sini mo ka ke mar lao pendat lao pendat ka sini mo Tinggi haban shul, tinggi haban just kami apa?
dan bawa dia asal jadi pendai ibu tiga rot lang teh penyang tiga bak ini shop hangi bila kau mafi ke marah lu kalau slope gum tu teng teng sih yo injury ru ya kena kan